Kongres Cina Mukim Nasional Jorbel Killing Haringkat Kakai Kha Saprina Napilang Kata Kibedai Kibrio Kibla Jingkynnoh Bakla dan Kadei Haka Baklun Jaka Jaka Jingkui Pat Kibrio Inin Kasngi Kilawan Ban Mi Chakmat Nakabenta Ban Pencai Halor Kajing Jingkynnoh Bakla dan Kadei Haka Ban Klun Jaka Jaka Jingkui Kablaja Hakshong Yong Kuli Pat Abri Killing Kabadan Hari Bhai District Kristina Mukim Kabasyong Basa Hapo Shnong Kasih Killing Te Ngawan Menta Kasngi Ban Pencai Halor Ketuka Kubor Kabala Mi Hakini Kisni Kibala Dep Ba Ngala Jingkynnoh Haketuka Kubor Ba Ngala Knieh Bat Ne Knieh Jubor Jaka Jaka Kabadon Hang Ne Hapo Upper Jorbil Kane Mo Ka Jaka But ya Haketuk Halor Ketuka Jingkynnoh Jumki Nga Long Ngasnyu Si Hadu Kata Namarkum Ka Nong Chong Shnong Hapo Hang Ne Kasih Killing Ngatip Ba Nga Klem Knieh Ya Ketuka Jaka But Ketuka Jaka Kadei Jaka Kabadon Hapo Upper Jorbil area but ngala tit ru da Kaba Kashnong Katip Bah da Kaba Shai Bangala tit lut Yaka ha long lengba ka rule and regulation mo jong Kashnong man kamte ngatit naka kong nai kong gaika Saprina I have purchased it from you. Yes. Okay. Yes. De ngal atit na but iru hakapor ba dia nga niya dia tit hapo kasnong. Lengba lengkat lembat ki executive member lengba ka jingtip jong kasnong. But kala hand overload ki document jong ka bar khoi hanga. Hoi ki don lut hang ne ki document bakala hand over. Namar ka jaka kamdei ka jaka ka balai hndre ka de ka jaka bar register. Kadei ka jaka ka bala dep register na du Shwa by in tit na ita ikong bayaman mukim kat kum ka jingtip jonga namar ila submit lut ka dokumen hangamo te ka jaka ka bala register na lor kata kum ka gai kharu ka batit na ka kong bayaman mukim makaru kala yo ya ka pata bat kala yo ru ya ki NOC na poshnong bat ki sales deed bar khoi te hindi mga shutit ya ka jaka renga nga dapet ya ki kot kisla jongka habang ayu ki kot kisla ki biang hoi lada nga itnat ya ka jaka ngan tit kum ka try shnong bali ngam don hok seban tit namar ki hatu ka kubor ki pen pau banga ngam de ka jai khasi lene ngam de ka jai garu ki ong ba nga ngam la ban tit jaka ya kane ka jaka ka badon hang ne upper jorbil bali ngam la ban tit wat ka shnong ka klem dabi ya nga lane na ka office jong usim ro ki klem dabi ya nga ba nga ngam la ban tit namar saba nga de ka jantia ngade ka Kristina Mukim pitip bahat rai mukim ki de ki jantia mo te lada kini ki briu ki ba penmi khubor ki ong bangam don hok ban tit te hakno ka dur ken hakno ka nongrim ken ngasngiu bakam don nongrim ka jingkren jong kita ka long baseless ka long meaningless namar bale ki kim ngatip ha ngam itu yaki tu ki briu ki ba penmi news ro against ka kerteng jonga ngam itu yaki wat tharai hasnong ro kim don kerteng ha register snong ro ha ka all killing area tharai kim don kerteng te ki shuwan ban shim ya kerteng jonga bat nalor kata ro om tang ba ki penbot nam ya ka kerteng jonga henre ki kenno ro ya ka seng MPSO hoi nga de naga MPSO nga de kum ka president jong ka northern zone henre tharai hadu hangne hasnong killing ro but hakane ka area killing ro kitip ha ya kane ka meter jong kane ka jaka hadu mentangi ngim syam pendon kam ya kata ka kumdongan ong ya kata ka NGO mah ngaklem pendon kam ya kata ka MPSO ya ka NGO ka bangadon ni klem pat interfere hangno ro halor kata ka Jingkynnoh jongki ya ka MPSO bangi ngi interfere nga ya kata ro ngan saperkhat bha ba kumno ngin ya shakmat namar bele ban shupen pot nam ya ka MPSO kata kim don hok namar sabaki kim don kita ka proof on which basis ki ong bangi ngi yarap kata ka MPSO ka yarap ya kata ka gai kha lani ya ka Kristina Mukim andre nga snyusi bha namar ka Jingkynnoh jongki halor ka bomdon nongrim but sakawe ngan ong yefi halor kane ka jaka bangala tit na ka gai kha Saprina bun sin wat usim ro wat kashnong ro kila I warning yakini ki briu ki ba shong be an haka jaka jonga kum upavitro sangma but Jamester moment but dang don ro ki ba ya shong lang hang tu te nalor kata ba kashnong kala I warning yaki bakin mi no kim
long kim ko ngu ki long ki briu ki basatar hadu kata nalor kata te ngala ai show usim ya ka complain but usim ru ula dep ai ya ka full and final complaint kane Kadei kata usim ula ai ya kane ha ula I last and final warning to peacefully vacate the land encroached and illegally occupied by you means by Povitro Sangma Jamester Momin but associate ma so halor kane ko order haba usim ula I ya ki taru kim long kim ko ngu but kim buram ya kata ka office jong usim te halor kata ngan le kum no ma namar nga ngam di kata ka briu ka bakwa ban ya sho ya dat ban penmis nam ban wanra kata ka ke jing snusi na kata ka daw nga ngam ban se haba kim ngi kim ko ngu ya ka office jong usim kim ko ngu ya ka shnong ngam ban se nga approach ya ka angin ngali shapo police station hapo khana para bat ngala file ya ka FIR but ka FIR junga la de register hapo kod ru menta kadang yat hapo kod haba kadang yat hapo kod nga kum ka try jaka nga ko ngu iki baka an ka hukum yangi bangim de ban don kano ka jingyas ngusi hapdeng jongi ma hapdeng jonga bat kituki briu ki ba kambe an ya ka jaka jonga te tangkum tahi na ka liang jonga ka try ta ka jaka na marbale nga nganum ailat hi dalele lada kitu ki briu ki bakeno ya nga kim don full evidence kim dei hok na du menta kasni nga ong yaki nga kerpat yaki ba kim dei hok shu ban penbot nam lene ban penmi khubor claim da don kita ki evidence ki full evidence na ka shnong but na ka office jong us imright na marka shnong ru ka don rukat lembat ngi ka apar jorbil secretary ru don rukat lembat ngi ha te ki tip ha ya ka a shephang ka ne ka jaka I am Kaika Saprana. In the recent days, I have come to see from the YouTube a certain person called Mrs. Martha, supported by a lady called Rinkumuni, Elias Nanda, and some few other people. They have tried to encroach my land in two places. Okay, so the first one is at Pilankata. I have bought the land at Pilankata from a person called Leela Rai of Yongkuli village, Right Marwait, Million Shimship, Riboy district, Meghalaya. And the land which I purchased, I have started developing it. Prior to my development, there was no disturbance. But when I started the development, till yesterday, they have disturbed me. They have stopped my workers. They have threatened my workers. And they have told to the police, I think they have also put an FIR against me, of which they have no evidence. If media is interested, if the people of Meghalaya is interested, if the local people are interested, dig out the truth and see where is their evidence. This Mrs. Martha and associate, they have made their GPS map for that land they have purchased from Pilankata Village Council. It was previously known as Pilankata Forest Reserve, and they have purchased it and made a GPS. So my land is outside the GPS, the map, outside the map, and my land is between their land and PWD. Their land does not touch the road, but my land is between their map, between their land and the road. So here, where is the evidence, Mrs. Martha? Show your evidence. Don't threaten me. And a certain